Barok ngidang yakan mau ya kejingja ke belajar ke arfu atrik jung unai wieng ke senam arajar arfu hapo senang mukro. Ngilakman kan mau bah kete kejingja nrengut ki briu kilayap. Kentup sangut ki patba bat we upulut homkat. Kila kelan yap aga jaya kelumar hakapor basiat ki pulut asam ya ki patba nang senang jong senang mukro. Hagate kapor ki bubun ki long yung long sam kila dukno ya lang jong ki ba iya ki bathoin. Hayu ukpa uba pasai ke yung kasambat ya ki wide ki jingdon hayeng hasam jong ki. Hading ketika jingja kata haka arfulai tarik jung naiwing kasam arajar arfu ar kesokar asam kalau tung ya ke one man inquiry kepada kli dekat retired judge arkifukan. Bat kani ke one man commission kalau khot ya ki sakhi kalau khot ya ki beriu ke badan jingtip sepangan ke jingja bikin ai banwan sakhi hakmat juga ni ke commission. Nak kalian juga asam nadu kesokar asam ki bor sencar district juga west karbi along district ki bor pulit bat kemjuru kita kibru ke mangat akan dijingja ke leban aisaki hakan ke komisen. Hendai kalong ke pasngol lengok pat mana kalian jong ke sarkar mekhlea. Syamladon manu-manu beli aisaki hakate ke jingja. Kat kum ke jing penwi khobor jong ke sekretari ke komisen la ong bakana ke mekhlea kalau yo jingtip ya ke bala pak jingtip ke komisen leng bak sarkar asam bakan wan ai kini saki la kalong de jingtho ki kot kisla ni kini jingtip sepang jong ke jingja. Hendai haduk mentan kalian jong ke sarkar mekhlea ki bos in charge ka West Gentil District ni ki bor pulit kim simla ai kan sakhi ni ki jingtho sa kan ka commission kala ong lomba kan ka jing pulai khobor khanang ban ai ka jing besar ka bahok ya gitu ki bagdan ki bangat akan ka jingja kala khat biang ya ka jing khat sakhi haka hinyo tarik mata ubnai hapo shlong kata da ka pelong ya kan ka jing khat sakhi dan ya ke hering hapo asam house ko badan shalong ha kanyo tarik jong ni ubnai nailar jong ni kasnem ka pamenta khnang banyo ya ka jing bisar ka bahok kan ka jing khat bisar ka long ban pe ban wat ikidaw kumno kalami kan ka jing siat manu bayan don kati bat ki wi kidaw ki bla poi shadu ka jing du e ju ki masim ki bokodor ha ka snang mukro ka bahap apo khaput jong ka mekhlea bat asam kapapan lengok kalong mdai tang kajing sabjar jong mekhlea bani ai sakhili ai nung kajing tho alo kajing khot jong ni ka commission hande ka lengok ro baka jalla mekhlea lani ka sarkar mekhlea kam simla ong ai halor kajing kam jong ni ka commission bakati kajing ja ka hap apo ka police station ka bahap apo jong ka west karbi along district bakam juru kan ni ka commission ka kam makani ka jaka ka hap apo asam kani kajing sabjar jong ka jalla mekhlea ka pen ichai kenar baka mekhlea kam don kanu kajing sngau na kam ta ki pat ba jong mukro palani kan sngau nang ta ki pat ba baka snong ka bahap aka jalla mekhlea